Kum ban shu pynkynmaw, u Bah Ardent bad ki nongïalam ka VPP ki la wan poi ha Chennai mynnin ka 4 tarik. Bad mynta ka sngi pat ki nongïalam ki la wan hiar sha kawei ka jaka, kata ha Vellore, ban peit ïa ka jaka kaba ka sorkar Meghalaya ka shna na ka bynta ki paidbah ka Meghalaya, kata ka Meghalaya House. Bad ruh ha kajuh ka por ki la wan ban ai mynsiem ïa ki nongpang kiba don ha katei ka jaka. Donbok phi, te ngin ïa rah ïa kine ki mat ka jong stationery ba donkam ka jingkylla. Kaba ai kai. Kylla ima. G plus 3, so that we can accommodate more people. And come. This has to be prioritized. The government of Meghalaya has to prioritize because it serves the patient, no? Lada ki shim loan ïa ki, lada ki pynlong ka shi tai, balei ym lah ban ïoh ne. Mynta pyrkhat tang ïa kine ki festival ki pynlong, ïa poi ïa ka new Prakong. Invest noh ne.